Kisang Bhalang hapok kalama jongka Confederation of Meghalaya Social Organizations KOMSO hakisni balang jongka tayo kilala yakendo yo presiden ke UDP uba metba lengdo bat kentu ya keseng UDP bakan shimkya hakabede bakajing dawa pentrekam ya ke airline permit bat ke Meghalaya Residents Safety and Security Act hakajalla Kirkhat ka KOMSO hapo ka jingalam uchaman u Robert June Kharjarin habe ekran bakino pathai kubor ulayathu baka KOMSO kalayatai sani baduba metba haro ka jing persya ya ka jing pentrekam ya ka Citizenship Amendment Act bandawa pentrekam no ya ka airline permit bat banyo jimen jurno haro ka jing penkala ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Amendment Bill arajar arpo na ulat ka jella Ulong ban pentik na bagi ni kimat jing dawa kin urlong dai bandon ke jing trelang jong baro hendriu phongut ki MLA jong ke jela bat ulong wat la ki MLA da ke ke sur ke la menjur ye ke jing pentrai kam ye ke ILP hendrai ke long ke badan kam bakin nang penbor shu ye ke sokar pedeng ban pen urlong ya ke ni ke jing dawa ulaya thuru ba uba met ba ula penpau ba ka UDP bat ka kenhun RDA ka ai ke jingkersan ke bapura ban pentrekam no ya ka ILP ha ke jala ucaman ka KOMSO ula kentui ki patba bat ye ki kle no sensar ban mi shakhamat ha ka ban penjur ye ke jingdawa ya ka ILP kumba ke lale ha ke snam ki belalen bat kimdai ban shim ba ka ILP ka dai tang kamat jingdawa jong ka sarkar ki nomi khamat ne jong ki kenhun seng bhalang Henry ka MRSSA amendment pan kadi ka kamjong sarkar jala ka sarkar jala kan nomla ban thet kti la ni kan nomla ban ong ba engi lapas ya ka bil kala biang haba lapas ya ka bil u governor u ak on the advice council minister kadi ka maram pat jong ki jong sarkar ban pen urlong ya ka ti ngila de ban ba ya u ba kumba ka long menta technically mo ong ba ka MRSSA amendment bill ka don hakti jong governor but kumu governor kat kum ka artikel aspa hi udehi ban sanno ya to bil tina khaliang jungi la ban khia ya u ba kidi ban kendu yo governor kidi ban kentu yo governor ba ude ban sanno mardor ya ga MRSSA amendment bill kumbang ila dapong nakapor sa kapor ba ka MRSSA amendment bill kadi ketu ka an kabalajan ya serim bat KLP ngim ong ba kala dei thik kum KLP ri ka kalayajan kala long very close bat KLP hot ka klanhi KLP kadang lahi KLP sibun nginom la hiru ban ya compare ya kata ri namar ba ka dei ka an kabala ban pentrikam tang na sarkar jala bat ka approval ka don bat ka sen ka di tang no governor ka sarkar jala kam dei ban shu i no ya kani ka di ban i ya kata ka aggressiveness ka jongka jong ka jongka ya ka ban dawa no governor no ulat jongka jala bo udi ban ai no ya ka asen halor tu ka bil yang jongi ka KOMSO na kapor sya kapor ngala da psak kren ba kani ka jing ya ki ILP kani ka jing dawa ya ka MRSSA amendment bill bat ka jing persya ya ka CA ngim kwa ba kan dei no tang ka issue jong ki MLA la ni ki MBC la ni ki Polkar party la ni bakan dei tang jong kisang bhalang ngim la ban len hoj ba ya kini ki issue la race la nang ya keren la nang ya ki de kisang balang hari ka jingkwa ka jongi ka kanhun ka beri bat kini ki lightly ki mat ka CA ka LP bat ka MRSSA amendment bill ngikwa ban yu i bakan dei ka public issue ngikwa ban i bakan dei ka public movement nila si ong ba ngikwa ban i bakan ni ka issue ka de bandei ka jong pajba na bantau jong pajba bat dau pajba kumba POE ba hadin jong tu ka rally ke bangi penlong ban wan hane po jong ulat barim ni ui hadin ka tu ki dorbar senong ki seng samla ki seng long kemi ki kenhun ki bo per don nem don ki seng balang ki penlong ki rally ki penlong ki jing ki jong ki don ki meeting ki don ki rally ki jong ki ba seng balang wei rum don maki ki lanang ya besakman pi ka don ka tu ka sen ba ki pajba ki seng traya ka de ka isu ti sasisin ngi kentu biang ikan tu ya barok ki dorbar trairi nadu ki dorbar hima ki dorbar raj ki dorbar senong wat ki dorbar kuru ki don ya ka benta ka bakrau ngi kentu ki tu ki seng samla ki seng long kemi ki kenhun ki bo per piu iru teng ki don ki ru simet mo ngakan mo ka don ko wei ka kapor ka ba da ki ru simet ki penlong ya ka jingyat namadan fia bekit sadu sama peran ti
ngi kentu biang ye ki pajba sa hisen ko ba ngiladap ong ba nadu basdang ka komsu ngi kwa ban i ba kandi ka public issue ka people movement ai ba kini ka LP kandi ka movement jong pajba tingi kentu biang sa hisen ya baro ki dorbar himang ki dorbar rat ki dorbar snong ki dorbar kur ki riushimet ki seng samla ki seng lokmi ba baro ba pin sedang biang itu ki issue kumbang ong bang ngim kwa ba kan datang ke jongi ngi kwa ba kani en un la ni en long try bed dabaro do u pajba jonga jelahi baro we pat ngatrai la da ka sarkar india kayu isya ta ka jing thrang ka jongi kini isya ta ka jing kwa ka jongi kamban si ka haban ayangi ya ka LP